Kapatisi TV. Ka Northeastern Hills University Teachers Association kabalong ka sinjok kinohikai ka skolba nihu kilarai ban phada ka kanhun shan New Delhi ban seimadan ya ki jingkatho bamsap persha yo Vice Chancellor u Professor Prabha Shankar Shukla ya kanikarai kinohikai ka skolba nihu kilashim ha ka jekhi kabalalong ha khamat ka office trekam jong u Vice Chancellor ha ka khatsautorik urisaw arjarapsan ka nehuta kalakano ba u Professor Shukla ula pelat ya kapisa ka bekot prapu arlak na kabenta ki project syaka Manipur Tribal Development Corporation Impal na katura campus hapo ka khatsansi da ka ba ya ka work order wadla ka ni ka project kadang sa teng hadu menta ha ka jengkaran bat kila patai kubor u president ka nehuta u Professor Lakhon Kama ula ong ba ka association kala prem jor ya ka jingjatri jong u Professor Shukla na office mentala palat khatwi benai da ka bashim tulab klem trikam ei kaba ningkong ngi akhi nambar philai ila sabnai tamanta ngimdon jingi akhi shong ni nambar hadak nambar kata ka jingi kran bat ngi bat katoga tim bawan na Delhi bawan man jai hang ni kila de ong ba kata ka meeting ba live tarik jong benai me arjar usan ban long ha Delhi kan de ka meeting khaddu ba un shong kumu shong kenor kumu chairman Professor Shukla chair dia kata ka meeting juga executive council harwai ngi iba halor ba la de bia don kum kata ka jing suthu hapdeng kan nihuta hapdeng ki executive council member jungi na pot nihu na college ki principal arngon nang tabat kana nihusu hanrei ngiu iba menta uniu visi halor bo umdan hangni menta la lais pa lai polais ni tamut la jandat shisnem haka khatlai tri ubna November umdan hangni hapo campus hanrei uele ban tuklar be ka kam nihu khamtam uele ban penlong ya ka isi ba un chair himu hari ngiladep ong namang ya ka ministry hatu kopor baki ni kumkan nehuta kumkin nehusu ngilade hatu kopor ngilade agree ba kata ka life potri bunai me kan de ka meeting khaddo jong hanrei ya kata ka jing ya sothu hapreng jongi bat ministry ukrem burom shu ul ya lendet ya kata ukwa ban penlong ya ka meeting namar bon ki halendet ba ukwa ban let's say ban penyak lingba kan ka executive council namar ngiui ba ki kambi an ki babon bolale ni nakaliang kan nehuta ngiladap dawa namar bon ma ki ki mat bangi apshim khya ba namar pi ka EC ka de ka highest executive body to ka ba bansansare kan nihu ka EC ka de ka body ka ba kunsan ba hanrai ngiui ba lada umyo ban penlong ya ka EC hang ne ban chair dau PVC let's say PVC turalane PVC Shillong tamun ki kam jongi kila sakul lot kawan ningkong kade ka confirmation jongi niki no hikai ki balawan la jan mentala arsnem ki kamyo confirmation number bapat long ka isi kumjo idon ki promotion bala ada black man hakane tang kindian ngon dang bun ki promotion ban wan lada kam long ka isi meeting tamur kim yo ban yo ya kata ka promotion jongi lene kata ka jingki kerdan jongi hapo ka kam hikai ba uniu Shukla lingba ka jing don jong shabar kan nihu I kumba udon bet ka jing ya trailang bat kane ka Manipur Tribal Development Corporation Impal ba kini ki kam shna jing shna hapo ka tura campus uyele ban yai ya ka executive council uyele ban yai ya ka building committee bat umud ban ai instruction be satai ba kinya chakmat ya kane ka kam pin kan mau ya kane ka kam hapo ka tura ban shna ki jing shna khandai pu ar point live klor ka project bayo naka Ministry of Minority Affairs Government of India hanrai kata ka project kumno lingba ka MOU bala assign bat ka nihu uai be ya ka MTDC Impal kani ka MTDC Impal pade ka pen trekam ya ka project lane ka mud ban pen trekam hanrai niu iba lada kamdon ka jing rai naka executive council lada kamdon ka approval na po ka executive council kimla ban pen trekam hanrai Shukla lingba ka PVC tura nang tai EI instruction ba ka kam dibenya be sakmat kapni ba ki ya la ya ka executive council namar kam tam bangi lingo belai ka ka MTDC namar ka jo ka kam hapo ka nihu tura ne Shillong borosi kata shaban wan u Professor Shukla ka lebet ka campus development department jungi ka CDD
kasih department nama ngidon ka engineering udon university engineer jika deba ayaki kilaban ai ka tender kilaban shimya ka tender kilaban jetway bakam duna ya ka jing bu ki tender nang ta kilaban ayaka kam hanre u ya like kenang ya ka CDD nehu u ayaka MTDC nama MTDC ru ka jo kan shim MTDC Impal kan shim ya kan ni kan ay tendering nang ta kan le tender nang ta kan ayaki breu ki ba let's say job ya kata ka tender company ba chuaban na bang lingo ba balai u ya shabai tang yang ne ka MTDC Impal balai pentre kami kini projek lingba ka CDD jongi namar chuaban aya ne ka projek tura ka ba khandai pho ar point lai ve klur ulade airu phapo arlak ya ka jo ka MTDC ban penbhaya kata ka surok ngimtip kata ka surok ru hapo khatsan singi ki ai ka work order hapo khatsan singi lade palat ka pisang ne ka kam kan padam hak nomor pini khandro nadu khandriu tarik u ngan chupan kan mau kinde nadu khandriu tarik u banai march ki aya kata ka approval ki kajing ye kod kadebe life tarik un dep ka construction alai phoi life tarik ula submit ka bill life phoi tarik ka pisal apply la sign do shukla nang ne la da bai approval nang ta hakashi tarik u banai april how ne arjar apsab de kawan ka city na ki ba ai porsu ingin penda kajing lingo kalau kumno pila apply ya ka pisah haba ka kam ka padang ya ka jo pi ai benga kane ka khande po ar pon lai we klor nang tamde tang ka taw kane ka pisa bayo na ka Ministry of Minority Affairs nang don shu ka DPR baki pan menta namata kane ka pisa bangin yo na ka NEC panchna kata ka cluster classroom shatai ki classroom jongi shatai bat ka examination block ya ka taru phasna DPR haka MTDC Impal company ba uniu shukla udon baik ka kambam sap pat kene ka MTDC Impal takada open track kambe lingba ka MTDC uyai la ya ka CDD namar ka CDD ka de jongi le segi kambe an jongu ki numter ban le hanai ka MTDC Impal kamde kamdon jinge de ban ni lingba kata ka MOU ro ka ba kampat yo approval na ka executive council lingba kata ka MOU ai kamba ya ka MTDC ngishim khya ba ya kane namar kane de ka kambam pisa sudah kamde ke eke namangi sutho ba le se Shukala ka MTDC dang bun let's say kiwe ki badan halandet bangimiu imat kila thmu hi ban bam pisa lingba ka ne ka jing pentre kam namar deba ki long hok shisha kimdon kam ban pentre kam lingba ka MTDC Impal bele kim ai ki agency jongi hapa me khalia lane bele pentre kam naga CDD bangi don ka department ka ba de basit le ya ka ne ka kam boro shika tapai kini ki building hapo ni hu boro kha kini ki building basna de lingba ka CDD jongi CDD kam num sha de ala de namar kadeka tenak jongkan nihu hareka MTDC Impal lese kadeka ba la soto jingmut hapneng shukula bat ik baginya bam pisa namangi subat jur baba de tangka jing bam pisa kamde ke hare ni ngia penram jur yone shukula namar pi ka jingya ki ka ministry ka ngi lada dep ka to ka ne bana unja sendran nang ne te ailat yu banlong ta ka meeting hakalai putri ku banai mengil ailat hanrai hajaka ba onja ikumba udang tuklar susu ike kam ya ka kam ai kam tam briu ba umdon hapo ka silong ke bos bomdon hapo office usa shanong ngimtem hanrai uyo ka tulok thik pathik nangta utuklar ike kam ailat yu PVC yang ne po silong lane PVC po tura ailat ban umno ban penlong ya kan ka meeting juga executive council ka peniba ukwa kenang ban pendeko ya kan ka university ban penhiar kerdan susu ka university nama pinapai kini kerdan joka NRF ranking tapi pai ya ka badang sumi poba wanu shukla harjar arphoi ka ranking joka nihu ka de sanpho khandai hau arjar arpho we gata arpho ar ka poisa ka nrupon reu haga arjar arpho lai poisa ka phapho haga arjar arpusa poisa kal sispa lai pun reo manta haga arjar arpusan ngila pa haga cispa nyo phonyo ka peniban nado bauwan ne bisi ka ranking jungi ka university ka lahir namar umdon jingmut ban penkiu ya ka university hanrai udon tang ban kumno ban kejit na kan nihu kumno ban bapisa na po kan nihu takada ki kamram kini ki kambau le mata lingba ka jingbom don jungu ne po campus hanrai usa shanong ngimtip uile ban warna biki project syatura campus namat hangtai uyo bentuklar lingba ka MTDC lese ukwa ban snapisa ka kijing subat jor jungi gum ka association nama ngilai iba kani kamde shu ka deba kalong ka bayak kat kum ka an ka MTDC kamde bunyo namar ka rule yongi ka ang hapo di central government ba kuno ka kamsna pi hapo hakata ka central procurement portal CPP portal gyam kata ka portal uklambu advertisement u ibet ha ka MTDC Impal company ba
let's say kadon ka jing suthu hapne ka MTDC baru syukla ban bam pisan lingba kini ki project ban pentrekam umde tangane bat kani ka project badang pan pisan na po kai di dang phasna ka DPR bakin pan pisan na po NEC ru kande be digi folklore na te pansna ta ka cluster classroom bat ka examination block kumjo yaka MTDC Impal u ai mansna ka DPR bele ai yaka CDD jongi mansna ka DPR nama ka CDD jongi kadi ka bala trem e mansna ka DPR ki project ban pentrekam po ka nihu Shillong ne turane sipo wajar ki ka pa jongi hamrai u ya like khnang namar utip ba ka MTDC kamdon jinge de makan nihu lasai kamdon kam ban ajing khanye no harai ka CDD jongi ka de ka tanat jongi let's say kamnut ban le kam bian namar lasai ka hap ajing khanya po ka nihu kam tam mangi ki ka sang jongi no ka la ni ki sang jongi student ngila ban li wajing tip la ban pe ke ka kam sniu bagi lale antala ne kno ka kam bam pisab bagi lale antai harai ujet khana ka MTDC namar MTDC kamdon jinge de mangi kaba ngisim ki ngi sosi ba lingba ka jingya keranjongi bat ka ministry jisha ka university kala deban ya jai harai kam ya jai tang na mentaka jing tukla jongu syukla tagadaw kini ki kam ban penroi hapok kan ni huru la sakul pe apa silong pinum wi kapisar ngila sakati ki jing yo hapok ki department yo ka research ngim kapisang ngim dan ban le conference kapisang ngim dan hanrai uniu bre utuklar be najngai namar ukwa ahi ban penhiar susu ka university tagadaw ngi dawa be ba udeban e sendan hanrai beliau dia nama wakam reban snap let's say umkwa namar let's say don kapisa sikit hang ne ban kamai let's say umkwa ban e kan nihu lingba kini ki project bangala oi phi kadai la kani ke phapo arlak ne ka khnai pho r point laiway le kani ke ban wan mantana ka NEC let's say don be ka jing thumu ban sna pisa takara umkwa ban e kani ka syuki hanrei lingba ka jing don jong hangtai wat labo don hang ne po ka office ka penteko e ka trikam jongi ku university namar PBC hapo Shillong ba shong ha ka syuki umla bale e namar u ang nang tai ba memde ban le kamne umde ban le umtai u la lam ba usupen khanglan ba namar kat kum ka ai la don armut ki provisi kita balong senior provisi dia ban le ka kam jong visi hanrei ka lingba ka jing thung jong i yau PBC hapo Shillong bat kata ka jing thung jong tai PBC hapo tura shwa ka Shwa bentung ini la penong senior no ya PBC hapotura. Takada kat kum ka statue jungi kat kum ka ain jungi la don armut ki PBC tang itu belong senior ila ban le ka kambisi. Da pipet ya ka ain i PBC na potura ilong senior yung ni PBC jungi apo Shillong. Takada la pendeko yung ni PBC ru badan hang ni umla le khamtam la da ukwa ban le ru kadon ka jing khanglat na po kan li ba hanrei ngi la dawa be nong ni PBC ru ba pideban trai kat kum ka statue jongi nama ubri hoba umdan hangne phi don hangne apo syuki phi hable ka kamran jong visi lada phim la ban le ka kamran visi bhavin e no ya ka syuki kata de ka jing dawa jongi hanrei ngimtip kan longkum no harai ka ngi prem jor e yong ne syukla namar uni ka jing don jong kum visi la hadu pat e hi ka ne ka syuki jongi kum visi jong ka nihu lese ka university jongi ka numke ulan no kandang hiar nang ya ka ban ya ka po lese how news number 1 how arja apon real ha ngin pala dia ka arspa thara nginum don chu hakal list hapo ka NIRF ranking number nado ba uwan kasu hiar ba ka ranking number umdon kata ka jing sngo kumno ban penki ka pule puthi lane kumno no ra karoi ka par hapo university ya kan ngi ya persajur bha kan ne huta ngi perem jur ayo shukla ba u kwa ban tukla ka kam ne halol ba umdon hang ne halol ba ushum tulap mata system la jandam ushong sabar kam tre kam jong visi ushim tulap ki kam jong visi barakai hable ki BBC hang ne hasilong manatura hanrei umdon ganjing khamran ka pisa thik pathik udro ka tulop thik pathik ushim hanrei ka kam jong visi hable he kini bre bodon ne tamon kine ki tre ka kam jong kapisa yo utai ba shong dai kalong pani ba let's say ka de ka jing pensap ya kapisa jong ka sarkar hanrei ka ministry nama kambeng yu ka ailad yu ba undon ba hakani ka syuki let's say ka wara ka jing susi namar haba ka ministry la kamla ban tukla la kamla ban telakam yu muno ban telakam na bala thung hida ka ministry hanrei ngi nang ni napo ka kis ka seng yogi no hika ila persabit ba umla ban wansane hanrei umde ban lala umman seni lala unne ko visi ro mat ne sato tama umde ban tukla de ka kam hapo ni ho tama ngiwi ba man kas ni utukla de ka kam ni ho kajing le jongu ka de be tang kumnu ban pendeko yangi kham tam hapo ka Shillong campus bangin ya poisa thleu kum ka university bangin num la su ban kilon no Pin riu squat ya kak tien la jong pin dam kam ya ka bakan kiyo kak tien khasi kak tien la jong ai kan roi kan pa
balai phi ong gate habangi don laga jong ka kentien khasi kherdop lani phalor beli lani khang ya ka tu ka phalor ni ju ya ong saka weipan ka ktien khasi kam ju ong ban ya kiu ya up hinrangi kiu ya thep tu daya kan mau kendit ho lapan mi da ka pati CTV na ka benta ka jingmentoi upat ba